Ka Akashvani Shillong ka pdiang sngewbha ïa phi baroh ki nongsngap sha ka program Tip Ïatip. Ha ka program Tip Ïatip mo kaba mynta ka step, sngap ïa ki katto katne ki symboh jingtip halor ka Ïewduh ha ki por mynshuwa bad ha ki por kiba mynta. Ïa ka script la thoh da i Bah Kitbor W Nongrum. Ka Ïewduh ka dei ka ïew ïadie ïathied kaba heh eh ha kane ka jylla Meghalaya. Ka don hapdeng jong ka sor Shillong, hapoh ka jingpeit u Syiem bad ka dorbar ka Hima Mylliem. Ka dei ka ïew Dielang bad ka ïew Diekhutia. Ka dei ka ïew kaba heh bha, ha kaba ki nongdie nongthied, ki nongkhaïi pateng, ki wan na kylleng ka ri Khasi Jaiñtia, kata naduh Jaintia Hills, East Khasi Hills, West Khasi Hills bad Ri Bhoi. Ha ka por ba la leit, ki sngi ïew ba heh duh ka dei ka sngi Ïewduh bad ka Ïewrit pat ka dei ka sngi Ïew Pamptiah. Mynnor la ong ba ïa ka Ïew Pamptiah la pynlong ha ka thaiñ Khlieh Ïew ne Ïew Diengkaiñ. Hynrei mynta, katba nang ïaid ka por, ka Ïewduh ka la nang heh, ne ka la bara ka bajar, kumba ong ki dkhar. Mynta ka Ïewduh ka la long ïew man ka sngi. Ka Ïewduh ka dei ka ïew kaba la rim. Ka dei ka ïew kaba la seng naduh ka por ka Hima Shillong hyndai. Ynda ka Hima Shillong ka la pait arliang, kata ka Hima Mylliem bad ka Hima Nongkrem ne Khyrim, ka Ïewduh ka sah noh hapoh u pud u sam ne ka jingpeit ka Hima Mylliem. Ka dei ka ïew kaba don ka jingleh niam. Ha ka jingleh niam, ka Hima Nongkrem ka dang don ka jingïasnoh bad ka Ïewduh ba ha Smit. U don u lum Ïewduh ba ki kñia Iewlang Ïewduh ha ka sngi ba lai jong ka Pomblang Nongkrem. Ha Khlieh Ïewduh ne ha Ïew Diengkaiñ, ki don ki mawbynna ba la pynïeng naduh hyndai. Ka jingleh niam ka Raid Mylliem haduh mynta ka dang neh. Ha ka sngi Ïew Rynghep, ha Khlieh Ïewduh, ba don ki mawbynna bad ka jaka ba la ker kyrpang mynta, shisien shisnem ki pynlong ka jingleh niam leh rukom, kumba ha Mawnarian, ryngkat ka put ka tem jong ki Duhalia. Nangta, bud sa ki jingleh niam ha Basa Diekiew Ranei bad ha Basa Diekwai Tympew, ryngkat ka shad ka kmen, khnang ban ïoh ka kyrkhu kyrdoh na U Blei. Ka jingtip ba bniah lah ban pule na ka kot u D T Laloo, Ka Nguh Lei Shillong bad Leh Niam Ïewduh. Ha ki por mynshuwa, ki nongshong ïew ba bun kim ju don sem ïew. Ki shu ïashong madan bad buh pud da ki maw. Haba slap ka bneng, ki shu dara madei mata da u tar, ne kup da ka knup, ne ka shatri. Ïa ki basa die mar die mata la pynbeit lain khnang ban pynsuk ïa u nongdie bad nongthied. Ki don ki basa die sha, basa die wait die mohkhiew, basa die syiar, basa die dohkha, ki basa die ktung bad basa die jhur ha ka thaiñ Khlieh Ïew. Ka basa die sha ha Ïew Diengkaiñ ne Khlieh Ïew ka long kaba shongshit bha. Ka don sa ki basa marbam mardih, kum ki basa die phan, die piat, sying, rynsun, ki basa die musli musla, ki basa khaw khar, ki basa die skop sniang ne jingbam masi, ki basa khaw Khasi, ki basa die khoi die mithai, ki basa die mar second hand, ki basa die doh blang, ki basa die soh, ki basa die ja, ki basa die jaiñ, kiba la suh bad bym pat suh, ki basa die ki khar pusari, ki basa die doh sniang, ki basa die doh masi, ki basa die kwai tympew, ki basa die khiew, pliang, pela, ki basa suh jaiñ, ki basa suh juti. U khar napit khap shñiuh, U dang pynshong da ki synduk thep sabon ïa kaba mynta pat la bujli da ki dukan khap shñiuh ba paka ba la khot ki dukan saloon. Ki don ruh ki dukan heh ne kudam buh mar jong ki nongkhaïi ha ki jaka ba marjan bad ka Ïewduh hi. Ka don ka jingdie niang basa ne niang ri ha Ïew Mawlong bad jaka die blang ha khlieh ïew mynshuwa. Ha ki por mynshuwa la ailad tang katto katne tylli ki basa ïa ki dkhar. Hynrei ki basa ba bun ki dei ki jong ki Khasi. Suki suki katba nang heh ka ïew, ki dkhar ki nang ïoh lad ban basuh ne rung ha ka khaïi pateng bad ban shong dukan. Ki nongdie dukan ki bym dei ki Khasi ki hap ban da ïoh ka trading license na ka District Council. Ka basa sem ïew la nang shna pynbha kum ki dukan. Na ki dukan basa madan sha ki dukan tap tin bad mynta sha ki dukan building dewbilat ba la tei ar lai mala. Kumba ki dukan la shna pynbha, kumta ki mar ki mata ba la die ruh ki nang kham bun jait. Nalor ki mar ki mata na ri lajong ki don bun bha ki mar kiba na shabar jylla wat kiba na shabar ka ri ruh. Kumba shu ong noh, mynta jan baroh ki mar kiba u briew u donkam la lah ban ïoh na Ïewduh. Ha ki por mynshuwa kumba la ong ba ïa ki basa la buh shi lain shi lain ne shi jaka jaka katkum ki mar ban die. Hynrei katba nang ïaid ki por ki jaka die ïa ki mar ki mata ki la ïakhleh lang katkum ka jingsngewbit ki nongshong ïew. Ka jingkylla dur ka Ïewduh mynta na kato ka por mynshuwa ka dei ruh na ka jingmih ki dukan ba heh bad ba buh ki jait mar bapher. Kumba la ong ba ha ki por ba la leit, ka sngi ïew kaba heh ka dei ka sngi Ïewduh bad sa ka sngi ïew Pamptiah bad bud ka sngi ïew Mawlong. Mynta ka sngi ïew ka kham heh ha ka sngi Ïewduh, ka sngi Saitjaiñ bad ha ka taïew nyngkong jong u bnai. Ka ju don ruh ka jingkhrong musur ïa ki mar ba pynrung shapoh Ïewduh. Ha ki por mynshuwa bym pat don kali motor car, ki briew ki dang wan ïew da ka kjat, ki wan kit mar ban die bad ki kit jingsiew jingtda da ka khoh. Kiba ha sor pat ki dang rah da u shang siew ne ka pla siew. Ki kali kulai ba kit mar ba kham khia ki ju pynïeng hajan Motphran shaphang Ïewduh. Sha ka surok bah ba marjan bad ki basa die khaw Khasi ki ju ïeng ki kulai mawtawar ba wan kit mar kum u khaw Khasi na Bhoi. Hadien ynda la dei ka por ba don motor car, ki kali kit briew kit mar, ki bajar bus ki pynïeng ha ki surok bah ba marjan bad ka Ïewduh. Ki city bus ki pynïeng ha ka thaiñ Ïew Mawlong bad ki local taxi ha ki jaka ba pynïeng kali kulai mynshuwa. Ka Ïewduh ka don ka top umdih ha khlieh ïew kaba basa um ïa ka ïew. Mynta ka don ruh ka jaka pynïeng kali ba paka, parking lot, ha khlieh Ïewduh. Ka Ïewduh ha ki por mynshuwa ka kylluid ha ka ïaid ka ïeng bad dang lah ruh ban pynkhuid namar ki basa ne ki dukan ki dang duna. Ki nongwan ïew ruh kim pat da bun kum mynta bad ka sngi long ïew ruh ka dang dei tang ha ka sngi Ïewduh bad ka sngi Ïew Pamptiah, sngi Ïew Rit. Mynta ka Ïewduh ka la khapngiah briew bha. Ki dukan katba nang ïaid ki la nang bun nang bun. Ha ki lynti ïew ba kylluid mynshuwa la mih sa ki basa rud lynti. Ka dei shisha ka ïew kaba la basa ïa u heh spah heh hajar bad ïa u baduk batoi. Ka la plie lad bad ai kam ïa uba bun balang. Ym tang ïa u nongdie ne u nongkhaïi, hynrei ïa u nongkit nong, u nongrah um bam um dih, ki dukan die ja die sha, u nongsar u nongpynkhuid, bad ki nongtrei ka hima kum ki pulit syiem bad kiba dei peit ïa ka khrong jong ka ïew. Ka Ïewduh ka long shisha ka ïew kaba heh bad kaba pawnam ha ka jylla. Ka dei ka Ïewduh kaba basa ym tang ïa uba wan thied khutia, hynrei ïa u nongthied lang. Ka basa bad pyndap ïa kiwei ki ïew rit ha sor, ha khap sor bad ïa ki ïew sha nongkyndong. Ka Ïewduh ka khring ruh ïa ki nongjngohkai pyrthei na ka ri bad na shabar ri. Kyrmen ba ki nongpynïaid ïew kin pyrshang ban pynlong ïa ka Ïewduh kaba khuid bad ka ïew kaba lah ban pynbiang lut ïa ka jingdonkam ki nongdie bad ki nongthied. Na ka program Tip Phi Tip Mo kaba mynta ka step, phi la ïohsngew ïa ki katto katne ki symbok jingtip halor ka phang ka Ïewduh ha ki por mynshuwa bad ha ki por kiba mynta. Ïa ka script la thoh da i Bah Kitbor W Nongrum. Kane ka program ka wan sha phi na ka Akashvani Shillong.